Trupor nakaslem jong unong san Hima. Ka Khasi Student Union KSU ha khat pratri unailar archar pesan kata khasngining kong kalapnong nagajingya khi rakbashong kalai mungor khandaila kani ka sin jam ba KSU ka shim ka de banyai lang bat karai jong ka neso kabalapin bina ban penong nagajingya khi shong kalai mungor habaro kinong ba kichila chate lamingi north east kani gajingya khi ka de kum shibanta ban pensngo shiki sarkar jila bat sarkar pdengru ban te lakam ki jingrum krthap ki poi ei ha te thanch te lamingi Dagbashnai ki an ban perkhengi ke jingrong lai lan ki poi ai hagani sngi ke jinga khi shongkalan mungor jong ke kesu lawan ban krishan lang ru daga neso ke hito nalor ki we de ki seng phalang lei iru baki khot ke seng kila ra ringat ki plakat bakila dawa na ka sarkar ban yadai ki khaput bar ha ju ka por ban shnai ki an kum ke enaline permit kila thoru ka sarkar india kam sutnyo ya ka im ka yap ki khasi Thaw an te Lakam Mynder no Kloi yo lap ba Kulmar ka Basa Khoi penurlong no ik ILP bat kiwe de kijing Dawa. Please recommendation. Just Us, Gemini, and Spotify.